Daka jing angnut ban penrung ya ki jingmut jing perkhat bat ka jing suthu shai halor ki hok nong kanti jong ki khulung khna kynthei kumbala mach phangru lengba ka sarkar pdeng halor ki hok bakum ka kynthei ka di banyo nakaliang ka office of block mission coordinator SSA Umsning block resource center Riboy district kala Pynlong ya ka awareness program halor ka jing sha thombor ki kynthei lengba ka beti bachao beti padao jong ka pokso ak ya ka ne ka program la Pynlong hapo ka step up secondary school umden arka Riboy district haswa ban sedang ya ka ne ka program kala donru ka jing yai pai ba balai simenta ki khna school jong ki school ba pher ki badon hapo ka thain umroi ki bala pertasla halor ki kintin chok sbai ki ba pen bana pai ba halor ki hok nong kati jong ki kynthei badru banyada ya ki kynthei na ki jing sha thombor bat ki lawan bani simenta bat ban ai men sim ha ka ne ka program do ba George B lengdo MLA ka umroi constituency kumu kongsan ka kong RM kurba deputy commissioner ka Riboy district kum ka sembut kongsan uba R Brahma video ka bhoirmong CNRD block lembat ki lawan ban ai jingkren jing penchai halor ki kendon an kat kum ka pokso ak badru halor ki hok jong ki kynthei daga kong basansi kharlukhi assistant professor ka neri umyam ka kong BG dekhar senior program coordinator education ka Bethany society lembat ki lasa khiru ya jing simentalang hakane ka program nadu kirang basnong jong ki snong bamarjan bar ki khna school lembat ki kini ki pa for yourself. Hindi man tayo talagang jong. So, number one. Decide your career. You are not confident. Sit back. Breathe and stay there. No, that's the line. What do you do? Sorry, killing the no one does. Breathe and sit up.
bat ka ni ka phang mo ni dang share de long program kom kan ni ga we program hi dang shen bat ni ni keli ga we ga jing keli balai bangi hap ban ya kran phang kan ni balai ni dan kam ban ya kran phang kata ban ya dai gi khon kan thai balai ngin hap kran phang kata ka jing long ka jing man jong kirang ba nen kina chenrang bakimla ban control ya ka desire jaki emotion jaki hadu bangi ha penlong da ka ain ban kit ban ba ha kan ni ban poi kat kan ni kalim ko ban yakran phang jong ka dikalong ka ka ba khia jingmut bat ka balong cancer mo te halor kan ne kaman chipen te ni dan si da review menen ya kan ka triple bt beti padao ban ni shemba hakari boy district kadang shisha kata ka jing peni jing khen baka duna pelat kata ka jing khai ki khon kynthei bat ya kan ni mentang ila rai bangin Pynlong nak daka kenja survey ban lap ya ka jing shisha mo namar ba nadu usnam khat saw khatsan hadu menta mina kata ka snam kalong shisha ke ek ba pen khuslai yekinong yelam ki jongi pen khuslai ki doktor ki asya iki anganwadi worker iki CDPOs ya baro ya kaneri ba khamtam ya I professor FJ khar imdon ngani tangsni negini ban ai kublai amar kaneri kala pediang mencem snem ya kani ka bohirumbong blok ka jungi ban sim ya baro ki school baro kino hikai ke bedon ni ke aspat ki school ke bahar apa bohirumbong blok ban ai ke hikai kerpang nang taban pentebit ya kerpom hikai ban pengo shushu ki school bi jangi bangena khambit khambiang haborok kiliang tilba jong dr kanuki ngi ai khuble kaneri nam tak jing tre sito bu jong phi ban kamata ban pinbit pinbiang ki school jong ni katong thai bi jongi ban ko ban sosarong ban yitu phi bah india bro kowe ki jitang santli ki blok mo dr ki jitang santli ki blok bat bharumbong blok jungi ide iwe mo ha ko me hlia tang kowe te ya ko hakti ki pang na ka jong de ajikte hitom atrai nakaliang jogino hikai ban pinbit pinbiang ya ki school bat khamtame apo ko jelam joganeri lemba gani gi ajimut jong I madam DC menta ha ka de bat pendrung ha gi hikai jong ki school ha ka de bat ki pentip ka ba kumno banyada ki khna kumno ba pin sumar sukhe reality kumno bagi aing gi jong ki don atrai kaneri kanyaram aban free meg ni curriculum ban ai ki subject Panutan madam DC dan pasya ngai omba melifim pendrung ru haki school ba iwe priwe kena idi ban yeng ha assembly man kasngi mapin ai jingkren pai ba tang arminit ru mapin kren mo tengah sai ada bat kini ke career guidance kaba nakaliang jumlaru ngai iba kedan ke jingtuna aga babun ba ki school nindali school teng ngimtip nginle ayu ngisutu I subject ngisutu ban pule andre Dahil puli ngin ko along ayu. Mau patangin sekarang sah dia kamsibin. Ngko apin ai ke jithap si bakrupang ya ikong berkhar khar. Ila